khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah P S Giri, uba dei u rangbah ba shong ba sah ha Ri Bhoi District, u la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingkiew ki kam sniew, ki jingshah pynïap ki khyllung khynnah, khamtam ki jingjia ha Nongrah, bad pynpaw ruh ka jingsngewkhia ba khlem leh ei ei ka Chairman jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights. U Bah Giri u la ong ba ha kine ki khyndiat sngi ki la don haduh lai tylli ki jingjia ba sngewsih, ba kynthup ka jingshah pynïap i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai ba dang 4 snem ka rta, i Heprit Kyrshanbor Kharmudai ba 7 snem ka rta, kiba sah ha kajuh ka shnong ha Nongrah, bad ka jingshah pynïap ka khynnah rit ha Ri Bhoi District. U Bah Giri u la ong ka don ka aiñ ka sorkar ka la buh ïa ki pulit kiba long ban pyntreikam ïa ki bor jong ka aiñ, ha kaba kum kine ki por ka dei ka kamram jong ki pulit ban peit ngor, ban lap bad ban ïoh kem ïa ki briew kiba don kti ban leh ïa kiba kum kine ki kam runar. U la kyntu ïa ki bor jong ka aiñ ba lada lap ïa kiba don kti, dei ban ai ka jingpynsaja kaba tyngeh, namar ki la shim ïa ka jingim ki khynnah rit ba lui lui, ki bym pat tip ïa ka sdang ka kut. U la ong ba ha kine ki sngi la ïohi ba ka Kong Iamonlang M Syiem, Chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Women, ka wan sngewlem ïa ka jingkhlad u Heprit Kyrshanbor Kharmudai, hynrei kaba sngewlyngngoh ba ka Chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights, ka Agatha K Sangma, ba la shah thung da ka sorkar, ka khlem mih ban kren ei ei halor kane. U Bah Giri u la ong kaei ka jingmut ba ka sorkar ka buh ïa ka kum ka Chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights lada ka khlem treikam, la dei ban weng shisyndon na katei ka kam. U Bah Giri u la kyntu ïa ka Chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights ban trei ïa ka kam kumba ka sorkar ka la shaniah, bad haba ka la shim ïa katei ka kam, ka dei ban pyndep ïa ka kamram jong ka. Kawei na ki rangbah, nga man seh ba hap ïa ki jingjia ba sngewsih ba jia ha kane ka jylla Meghalaya, khamtam eh ha ka ri Khasi, kiba ong ka ri ki Blei. Te nga hap pyntai ka long ha ki lai tylli kiba la jia. Ïa ki lai tylli, ïa ki lai ngut ki heprit. Wei i Insaphira Lyngdoh Mawnai, ba dei na poh shnong Nongrah. Ka la jia tang katto katne, katne katto katne, dei ei mynta tam ne duna. Nangta kaba ar ka long ïa u Kyrshanbor Kharmudai, ba dei hi na katei kajuh ka shnong Nongrah. Bad kaba lai ka long ïa i Ribasuk Lyngdoh na poh ka shnong Kalam Mampi, ba dei hapoh Ri Bhoi District. Phi i kine ki jingjia ka long ba sngewbha ban tip ba ka ri Khasi jong ngi ka dei ka ri tip briew tip Blei. Bad ka jylla ngi ong ka dei ka jylla Khristan. Hynrei balei kine ki wan jia? Ka dei ka jingkylli. Te ngi hap ban kylli, ngi hap ban kylli, bad ngi hap ban mad ïa kata. Balei ki wan jia kumne? Ka jingkylli mynta ba u paidbah u kylli shuh shuh ha ka kali, ha ïew ha hat. Hato ba dei ki mynsiem ne ba dei mano ba don kti ïa kumne ki jingjia ba pynsngewsih ïa ka ïing ka sem bad khamtam ïa ki jaitbynriew hapoh ka bynriew jong. Phi, lada ka aiñ, ngi don ka aiñ ba la buh, ka dei ki pulit, ki dei ki nongbat ïa ka aiñ. Ka dei ka kamram ka jong ki ban ïit bad husiar, ban pynngor bad ban lap ïa ki ba don kti. Nga kyntu ïa ki pulit lane ki bor jong ka aiñ ba lada lap ïa ki ba don kti, donkam ban ai ka jingsaja ba tyngeh ïa ki nongthrang shnong, ïa ba phi ka dang lui lui, ym pat tip ïa ka duk ïa ka dam, lane ïa ka miet lane ka sai. Mynta na ka liang jong nga, nga pynrem jur ïa ba kum kata ka jingleh jong ki nongthrang shnong. Ngam kwah shuh ban ïohi ban lane ban ïohsngew biang hapoh ka ri Khasi jong ngi ïa ba kum kata ki nang jia nangne shakhmat. Phi, ha ki snem mynshuwa, lada jia kaba kum kine, i Chief Minister lane ka sorkar ka ju khot ban pynlong ïa ka peace rally, ka rally jong ka jingsuk. Ïa ki paidbah bad Khasi bad bym dei Khasi ban ïashim bynta, ban ïatai halor kane ka phang. Hynrei mynta ngim ïohi shuh ban don kumba kum kata, ong kata ka peace rally. La jia lut. Kata ka long ka jingkylli jong nga, balei kein? Ïa ong kata ka jylla Khristan, hynrei balei pat kim shym la mih shakhmat ban pynlong ïa kata ka rally jong ka jingsuk lane kata ka peace rally? Kata ka dei ka jingkylli ka jong nga. Te lada ka long ha kane ka dur, nga kyntu ïa ki bor synshar ba la kumno kumno Ki dei ban khot ïa kata ka peace rally ne ka rally jong ka jingsuk. Haba paidbah dei ban ïathir, ban ïatai, ban ïapyni ba ngi donkam shisha ïa ka jingsuk. Kumba ka pyrthei ka kwah ïa ka jingsuk, ngi ruh kum ki nongshong shnong hapoh Meghalaya ngi kwah ïa ka jingsuk. Ngim kwah shuh ban ïohsngew lada ban ïa shah kdew kti ïa ka jylla jong ngi, kawei na ki jylla ba kum kine ki jingjia ki wan jia na ka por sha por, na kawei ka por sha kawei ka por. Nga ngeit ba lyngba kitei ki peace rally lane kitei ki rally jong ka jingsuk, nga tharai ba kita kiba leh kam sniew, nga tharai kin don kita ka jingshynrang na ka liang jong ki. Namar ba i ba paidbah ba ïatylli. Bad ha katei ka peace rally ngin ïakren, ngin ïatai ba lada ngi lap ïa kino kino kiba don kti ba kum kitei, ki dei ban ai da ka jingsaja, lah ban long ruh haduh ka pasi. Kata ka jingkyntu jong nga ïa kane ka sorkar lane ki nongïalam jong ki balang bapher bapher ba kin mih shakhmat ban ïashim bynta ïa ba kum kitei ki rally jong ka jingsuk. Kumta nga i ba na ka liang jong ka Meghalaya State Commission for Women, i Kong Yamon, i la wan ban sngewlem ïa itei iba khlad. Khamtam ïa ka nongrah. Hynrei kaba phylla kaba lyngngoh ka long, ngi don ïa ka chairman jong kaba thymmai jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Right, kaba ka sorkar ka thung, bad kata ka dei ka Agatha Sangma kaba la wanrah na i Bah Paul Lyngdoh. Nga don hangne ki jingshisha, la wanrah i na i Bah Paul Lyngdoh. Hynrei kaba phylla ka long, halor kitei ki jingjia bapher bapher, ngam shym i ba i mih shakhmat. Shaei i don? Kaei kata ka jingmut Meghalaya State Commission for Protection for Child Right? Kaei kata ka meaning ka jong ka? Nga hap ban buh jingkylli. Kumno la buh ïa ka? Ne kam lah ban treikam? Lada kam lah ban treikam, halor katei ka dei ban weng noh i sha jingdon na katei ka kam ba i ba kam myntoi ban shu enjoy ïa kata ka salary lane ka tulop. Lei ban mih shakhmat, hynrei ngam i halor ka jingjia i Safia, im shym la mih shakhmat lane im shym la pyni dak ïa lade kita sikna halor kata ka jingjia. Ka long ba phylla kein lada ka long ha kane ka dur. Kumta ngi kwah barabor ba bat ïa ka kam ki dei ban tur shakhmat. Long ki sipai ban tur shakhmat. Lada ki kapten, ki nongïalam kim tur shakhmat, hato paidbah, hato ki langbrot kim long ban tur shakhmat? Ka don ka command, ka dei ka jong ki, namar paidbah bun bun nadien kein. Te nga kyntu ïa i ba nangne shakhmat, ïa kane ka sorkar kaba ïalam da u Conrad Sangma bad kumjuh ruh kata ka para jong u ka Agatha Sangma, ba ka dei ban mih shakhmat. Kumba ka la bat ïa kata ka post, ka dei ban mih shakhmat. Meghalaya State Commission for Protection of Child Right. Lada kata kam don jingmut, kata ka kyntien kam don jingmut, kam don jingmut ban bat ïa kata ka kam. Te na ka liang jong nga kyntu shisien pat ba ïa ki bor jong ka aiñ ba ka dei ban tuid ïa kitei kiba don kti bad ban pynshitom ïa ki, ba ki lah da kino kino ki lynti jong ka aiñ katkum ki kyndon jong ka aiñ. Bad sa shisien pat ngam don ei, hynrei nga shu buh ha ka jingduwai. To U Blei jong ka jingsuk un don ryngkat bad kitei ki lai ngut ki help hands. Bad ïa kitei ki lai ngut ki help hands bym tip ei ei, hynrei ka la shu duh noh ha ka jingsuk. Amen. Ba ki ïoh ban ïasuk sha ka hima. Ba don ka jingsuk, ka jingkyrkhu bad ka jingim hongkyrkhu. Haba ka hima ym don shuh ka jingsngewsih, ka jingkhuslai, ka jingïathngan, ka jingpang, ka jingkhuslai. Tang kata ka khubor nga ai, ka mut ïa ki bai ïing sem ki jong ki ba kin ym sngewthuh. Ka dei baroh ka dei kaei kaei kaba ngim lah sngewphylla. Ngi hap ban mad ha ka jingim ba ka jingim. Ngi hap ban mad ïa kaba kum kine ki jingjia. Ka ïing jong nga, ka ïing jong phi, ka ïing jong kiwei kiwei ruh. Ngi hap ban mad ïa kaba kum kine ki jingjia. Namar ngim lah ban kynnoh ïa kane. Ka ba dei ka mon jong ka lah ka jong. Lane ka dei ka mon ka jong no jong no. Ïa kata. Tang kata nga don mynta. Haba khatduh khadwai, ïa ki paidbah hapoh ka pdeng jong ki, khamtam ki Khristan kiba don ïa ka mynsiem Khristan, to phin ïa buh ban kyrpad da U Blei ba long nongbuh nongthaw. Ba thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew, ba la buh ryntih ïa ki um ki wah, ki kyntoit ki khyndiat, ki sing ki doh. Bad ba la thaw ïa ngi ruh kumjuh ha ka dur pyrsad, dur kum kumno. Ba ngin buh ka jingduwai ba ki ri ki ri baroh kin ym jia shuh ha ka ri Khasi, ka ri ki briew.